ki khubor ki babnya. Menteri rang ba do kari Narendra Modi. Ong ba ki skul ba jong kari ki layo ya ka jing itu ha ka perthai berok ka wei na ka daw jong ki rukom trekam bat ki jing shimrai ki babyang jong ka tanat pule puthi. Haba ajing kren ha ka sngi pinkut ya ka jing lek men dap shi spa snem jong ka Delhi University hinen ka sngi. Umudi ong ba kala don kapor ba ka India kala hab ha ka thup jong kiri ki ba ka yok ka kot ka long ka batalot. Bat minta kala poi ha ka thup jong ki santli kiri ki bakrau ha ka yok ka kot ha ka perthai berok ka wei. Umudi ong ba haus nam arajar khatsau tang khat artli ki skul ba hakari ki poi ha ka QS World University ranking. Henry mentapat kala kiu sha ka sau pusantli. Menteri rang ba do kari ong ba ka Delhi University kala dap shi spa snem ha ka por ba kari ka rakhi ya ka Amrit Mahotsav na ka benta ka jingdap nyu pusan snem jong ka jingyo light lut kari bad ong ru ba ka Delhi University kam dei tang ka skul ba Henry ka dei ka jingyaki. तो अपने मूल्यों को भी जीवंत रखा है। निष्ठा धृति सत्यम यूनिवर्सिटी का ये ध्येय वाक्य अपने हर एक स्टूडेंट के जीवन में गाइडिंग लैंप की तरह है। Ha ka jingyale bad kintiu ya ki kam jingo kai